Welcome to Andrew Podcast, ladies and gentlemen. Ngade Andrew bat kani ka episode ka ba live ngade ka podcast bat session ngadan bat ikong cherish. Di hakani ka episode ni kan chapang kijingele bat kijing ki bangi kindu kijing em kajungi kum ki bangai hau Yesu Kristus. Ada pila Islam hakani pertai pismu thu bat pitap ba kijingele ki kindu manla ka por kijing em kajung pi. Ada pila ki Kristan ne pim ki Kristan. Di kamtam kum ki bangai hau Yesu Kristus kinong bot kijung Yesu, Yesu ong kum do ba ka perthai kan shon ya pi ong bahkan ka perthai phin siam si bon ki jile ti kum kinong bot ki jong Jesu kin dan ki situation ha ka jim ka jong phi ki ba phim sim la le bakla phim sim la le ke ka bam dai hendrai ka perthai kan shon ya pi ti kong cherish kum no pi sngois mangatal ne phin ai ben ong halor kata Haka jing im jengi kum ki bangai nim la ban ya ilat ya kan ni kamtam ha bangila mat shisha yo try kum nong pen im jengi Yesu Christ but ondang ila don ni kata ka encounter but u kum no bo ila pediang i u ha ka no hang ta phi song tho ba ki jing e ha ban mat ha ka jing im jengi nim lat ne ki jing e ba kata ka dei ka e ka bo we po we Kristan ha ban ya lang ba lor ki jing e ki ba ngi ha ban mat ha ka jing im jengi kum ki breu ngai babaro ki breu ki ba ngai yo Jesu ki mat ki jing e ki ba ngai yo Jesu ki mat ki jing e ten rei ka jing e kran jengi ha ka nei ka jan met ka long ba ki tai ki ba priang yo Jesu kham tam ki mat shibon ki jing e na man ngi i ba Jesu ong ba ba pinget yanga ba pibot yanga ko manganga mat ki jing e piru pin mat ki jing e wong ha ba ki kran ben ba ki pin shitom e phi nam ta ka kerteng jonga suk ma phi na ba ka bai nong je phi ka kham krau habaneng tingi smong tho ba bangi bod yu Jesu ngi mat shibon ki jing e ka banang kong ka dei ka bangi haban mat ki jing e le persya ka jing e le persya kan wan na ka yeng ka sem kim smong tho ki jing e ka bangi ngi jet bat kumno ka ta ka ji shakri ki ji bod yu Jesu ki jing e ila ban wan na ka imlang ka salang ki bri kin i ben bat kin shon ni pi klem daw bat klem ka no ka daw kan penlong bo syaitan un penlong ba kin shon kin isi e pi bat ni i bo syaitan hiru un persyang kumno dalade ban wan ra ki jing e ki ba bon jai nang ban pen phai de ni ngi na ka ba bot yu Jesu rei ka wei ka bangi haban kan ma bo Jesu ong ka bai nong je pi ka kham krau suk ma pi ha ba pi ma ni ki jing e dangi perkhat chapang kumno ba Christianity ka stang kumno ba ka jing em ka jong Jesu ka stang ha ka perthai hoi ka stang da ki jing thulpa andre ka clip mat ka ba Jesu once ka perthai la ya syam yu da ki jing le persya u herar ong ban penyap ya baro ki khulong ki badang arsnem karta namar ba uting lani usyun ya Jesu ti umdei tang hakapor ka badang khayo Jesu baro si jing em ka jong u ya syam ki jing le na ki Pharisee na ki Sadducee na ki no hikai ti kisenran ki jong Jesu ro baro kat arngot ki sap niap ki don ki bisa di ki don ki bisa lentamau ki don ki bisa sanarpna ti kata ka itu ingi baladangi em ni ki jing Kristan hakar kom ka badai hakar kom ka ublai ubu laningi em ni ka jing Christianity the right way kamut ngila man kidenti ki jing ile persya usoitan unum unkuslaya pi lani unum le ai pi lada pimlong ka jing ma ya ki hima ka jung hari ka klemat ka bang pi yang ka klemat ka ba pm na mata ublai ka klemat ka ba pi le ai na mata ka hima ka jung blai ka ka klemat ka ba ka job ka sedang ka pnya le persya ya pi tong cherish mentangin po si ka jing kali ka bringkong ba kata ka lang ba ki jing lani ki jing le persya ki ba kumnong ngila ban kidenti ha ka jing em ka jung kum ki Kristan ki jing e ngi haban mat kumang la de be kran mane wei po wei bangai wei po wei Kristan ba priang Jesu haban mat ki jing e bat ki ba kumno ki jing e ki la ban wan ha ki jing im jingi ka banang kong ka de ki shakran ben phinam lat na ki shakran ben na ki so tho ba klai ki jing e ki ba pi pi jet teng teng ki bru kin ong ye pi la be pi priang Jesu pi ya ki ni lenti pi la be re kim so tho ba kata ka de ka lenti ka ba ngi jet ka ba dei bat ha bangi ma ki jing e ngi kan ma ka kten ka bo Jesu ong ha ka gospel jong Matthias kal nong ka ba shipho Jesu ong ala wan shkani ka perthai om ka jing suk rei ka wai balai na mar Jesu la sku tho lupa ngi nam lat ni ki jing e ha bangi bot ye u ong ha ba ka perthai ka shon ne pi tu kan ma ka ka wei na mar kla de shon lupa yanga bal ada pisha kren ben pisha pen shitam ben nam ta ka kerteng jong suk ma pi na bar ka ba khrau ka de ka bai nong jo pi dia ka ni ka wei ka bangi hab so tho bangi bot yu Jesu ngi nam lat na ka ji sha kren ben ngi nam lat na ka ji sha pen shitam ben teng teng kin khang ngi teng teng in sha bom sha shot nam ta ka kerteng jo trai như y ba ka ri India ka bangi im ka jor ba ka ni ka ji pen shitam ben balai na baru syaitan ki win kwa ban long trai kwa ban long sanshar kwa ban
ปัญญาที่มาจงนี่ก็ประเทศเลยฮะบ่ตาวเอ็มกิเอ็มอุตรายกิตรายวันเนี่ยก็บันยอกันตีก็จิงอิมจงอีก็หิมาจงอุกละวันนะปอจงอีกะตาก็ได้ก็เป็นขี้วินอยู่ไซตานบัดเต็งๆkita ki jing yele persya ki wan om tang ne ki breu ke bagin sotho bakla kin kren benyangi ke berstam benyangi andre setan on persang ro de ki wei pat ki bot ki lat ya ka ban her thma ya nga ba de phi de ki jing pang ne ki sitam ki jing tenjo ki balai project ban pen phai de ne ne ki jing ngai re ka ni ka wei ha ba sotho bang ha ban yang scam amaru taw bang ila jet taw bang ila ngai taw bang ila priang ha ka do no jongi unyai long ren kat ban ngi ha do ka ba wai ka perthai tingim day ban phai de la de ki jing ki wan bai ha bang ipadiang yu Jesu te pila ong ba ki ji le persya ki bangila ban ki lenti kum ki bangai jong Jesu Christ ki dei ki jing sya pan stomben ki jing sya kren ki dei ru nau setan te pila ya ka ban ai ka jing mot namar ba ka jing ka jong pi kum i bangai hakini ki snam la ka no snam menta ba pila dei bangai pila mat sibun ki jing pila mat sibun ki jing le na kita ki lajat ki jing le ka dai ti yarap ya kitu ki ba dang sedang ke jing le si ki dan ke jing lengo ma ke ka daw ba hadin mangla de pun but Jesu ngamat sibun ki le te phila ban ai jing mot ki le ni phila ban yarap ki bakin sung tho kumno ba ki de ban ne ni kumno ba ki de ban fight ya kita ki jing le persya ki ba wan ka jing ku jing ki man na ka si ha ba ki jing ki wan ha ka jing im jing ka wei ka bang hab an so tho ha ka jing so tho jang an lai te li ki bang hab an so tho ba ki jing ki wan ha ka jing im jing ka ban kong ka ba mot ni hab ban let show blay don bala ban ya rap yangi de de tang blay dari gi pa shi ka tien chong blay ka shi thi ka ban kong shi nong koren ka la nong ka ba shi pho ka khat ka ba khat lai hang to pin shem ba ha ba ki jing tan jo ki wan ha ka jing im jing kum ki breu ki ha ba smo tho ba don tang wei bangila ban shania ka de blay bangila ban shania ba ka tien chong blay ka ong ula ban thau ru ka lat bangin lat na ka ta ka jing ki ha ka ba kum ka ta ka por ka ka bangin dan kam man le gidan kamen let show blay ni haban bu ke jing shania ha u ni haban IT te ke jing ha u blay ban ni haban pan ru ka bor no blay bangila ban ya khun ni ke jing ha ka jing im jangi ka banta ka ba ar pat ha ba ke jing ki wan ha ka jing im jangi ni haban smo tho ba udon wei ban ya le na ka banta jangi nim de sho mar wei ki ya le ke jing ni ka thma ka jing im jangi de don wei la ringin phai na ka tien chong blay Ar Chronicle kal nong ka ba ar phong shem hang to kum no bos em Jehoshaphat mus em Israel mus em je hima judaw ma di ke jing ma di ke ji shahir thma ba de ha ka ba kum ka ta ka por wa di ka khmat ka jo blay u boy ke ji shania ha blay u khot ya ka jet ban ri juda baro ban duai ban sha jing ban wa di ka khmat ka jo blay ba de hang taw yo ka sur no blay bo blay ong ka thma kam dei ka jong phi rei ka de ka jong nga nan ya le na ka ban ta jo phi bo bet yala de position yala de ha ka taklenti ka badai ba pipin yang ban ngan yale batukmi e ka jing pan em ni I kumno bo em Jehoshaphat u job ya ka thma ha bo sngo tho bo don captain no yale ha ka jing em jangi ru kum ki bangai ni don kaman sngo tho ba u don u ta ba yale na ka banta jangi ta de u Jesu balong captain bleu don ha ka liang jonga ba cho phi ngim de ban shepting ki jing ni hab ya ka ban I tho yu u ko mu taw nang yele na ka banta ka jing im jangi ka ba ka banta ka ba lai pat ya ba sung tho ba ha ba ki jing ki wan ngim dei ban no ban sem ngim dei ban do no ka jing ngim dei ban le ka wei pat ka lanti ka ba bakla ha ka jing im jangi bangin shem da ka wei pat ka rai la ne ka lanti ka ba bakla ka jing im jangi rengi dei ban sung tho ba ka to ka jing ka ba wan persha ka jing im jangi ngam dei ban sha rem ha ka ni ka jing na dei ban job mangai ka ni ka jing namar ba udon wei ba le na ka banta ka jing im janga ngadei ban job ngam dei ban sha rem ngam dei ban hap no na ka jing ngam dei ban tlot no ka ba bot yu Jesu ngam dei ban phai den rengan ya chaprang namar ngi ken mai ka tin ka jong blai kum no ba ka chithi ka kitab ka ban kong yu Samuel kal no ka ba khat nyo tin jong blai ke tho ingi shapang ka jing le ha pa deng David baru koliet ha ba David u yang akmat jong koliet hoi ha ka ba pau shabar u de rat ba u de giant tang ka jing he ka met jong u la iting briu ba jrong briu ba he met ki kon Israel ki shapting that ha ba wan man kren ben yu bleu ba im hanrei u David u yu de ka wei pat ka khmat mat ka ta ka long ba da le ngam dei ban sha rem hau ne ba yang khmat janga ngade ban job na ba wan na khmat jong u ha ka kerteng ka jo trai ba ngi I kum no bo David u la ban pen klem bat ban pen kelon yu koliet bot ki kon Israel ki yo jing job da ka jing le ka jong David ha ka por ka bo dang long tang u khana samla
hakata ka por ngi ru kom ki bangai idan kam ngau tho bangim de ban sha re me ki jing e ringi de ban job mangi ki jing e namaru ta we le na ka ban ta jongi kata ka de ka ai ka bangi haban le ha ki jing e ki wan ha ka jing in Ki jongi kong cherish kat bangi dan kran chapang ki jing le persya ki jing ko jung ki bangi kindo ka we na ki jing le persya ka bang ju sngo ka balong common ba ka jing em jung ki bangat lani ki bangat ru ki bun ki bere ki ba message nga nga yo tang mani man step rong yo arngot ki bere ki message ka ju ka message ki ba ong ba duwa na ta jong na mar bangam yo thya ka por na mi ti ka paloi nga bang perkhat ba ki bun ki bere ki tani kata ka jing le persya ki ko ban kli na ya phi na ka ban ki bere kumno bangila ban job ya kitu ka jing pemyo thya lani ki jing le sikle ki jing le jong stan ka mangin job ya ka ka jing yo thya bat ka jing do thya ka jong breu ka la ban long ne ki daw ki babun ru kom ka la ban long ka bau syaitan u wan ya ka ban pen mi e ki dor ki balai project ban shaping amar ka chi shaping kren jong ble ka ong kam de ka ba wan no ble ka wan no syaitan bleu ai mun sim je ki slur ba ki jing long adakar andap de ka jing e ka ta ka de ka ai ka ba ka kren jong ble ka ong ka chi shaping ka la ba ka jing do thya ka la ban wan ru na ki ji khuslai ki ba bon jaj ka la ban wan ru na ka boj ka jong syaitan ya ka ban khate na bar ka jing yo thya ka de ka jing bo be jong ble bangi de ban thya ka met ka de ban don ya ka por ba kan dress ban yo thya ka por bangin train ngin ta bangin ya nyin yang pendep ki kam ki jam te balai pat bar chis ngi ya nying pat men met ni yo thya ka la ban don shi bon ki daw ka la ban long bangi ta mobile than ru don hi ki bimla che ban yo thya don ki bru ki bla penut por de ki phau kan ta ha computer ha ki laptop nang ta kimla che ban ai ji yo thya ya kan ki khmat jo ki ta ki la ban de ki daw ki ba bon jaj ti ki ta ki ba do thya ki la ban so tho ka ai ka daw don pat ki ba khlam don ka no ka daw le se ka la ban de ka thma ga ji mu chi prakhat ki perkhat ki ai ki ba ki bom day la de ki perkhat kuslai ki ai ki la ban long ka daw ki ji yo thya tan le ha bangi phai ka ten jong ble hi ngi i ba ka ten jong ble ha ka ji roi sam ka ba lai bat ka ba saw ka kren bha shaphang ga ji yo thya ba kum no ble ai ga ji yo thya suk yangi baru persyan yangi ti la da ka jing pom yo thya pan ban ka wan ka don ka daw ti la de ngi kwa ban lai bat ban yo ka ji yo thya ni ha ban duai ya ban IT ha ki jong ble mar ka ten jong ble ka ong ha ki ai baro wat kuslai re ha ka jing duai ka ji kerpat lembat ka jing ai ngo pentip ki jing nan kam je pisho trai la ka wan na ka jing kuslai ki ji bon ji mu ji perkhat bread ki ji kuslai shu jesu la ka wan na kita ki men sem ki ba pen shapting ki ba pen air pen smate yang ngim jula ban ya thia ha ba dom ni ai ki bom dai ni ha ban le persya ka kerteng ka ba im jo jesu khna ma kita ki bor jing dom ki kan ria ba kin phet pat ba kata ka jing sngan ka jing slur ka wan no ble kata ka dang long ka badan kam ha ka jing im ka jingi maria ka jing yo thia ten jo ble ka ong bo ble ai ka jing yo thia ba kersyan ngi bangin yo thia tong cherish kin point no sha ki jing e ba ki jing le ka ba ki breu ki kan du ka jing shongkorem ka jong ki ti ka e ka ngana ka jing mot kolong ba ki bubun ki breu ki perkhat ba ka marriage ka day ka goal ani ka jing ya tho ka day ka thong andrai ngang am ya tho ringa sui ka ne ba ka jing ya tho kam di ka thong andrai ka jing em ka ba kman ha dien jing ji tho ka ta ka day ka thong ki bubun ki breu ki kwa ban poi shi jing ya tho but hadin ma ki la poi shi jing ya tho ki dap da ka jing kman le se shi panai alnai andrai nam ong baro andrai ki bubun pa de ki bamdan ka jing kman ha ka marriage life ka jong ki kim em ka jing em ka kman but ki bubun ki ba message nga ki ba ong ba ulok nga ula ino ya nga duai lam na ba janga ke ngin le ni ka lok kalap het ki e try ka daw ba ki jing shongkurem ki ya pa ya para lane ki ya het ni ha ka ji so tho jonga at kum ka ten jong ble baro ka de ban long be ka badon buram hak mar kat kum ka ten ka jong ble ngi i ka chi ti chi hebrew ka ong ba to ai ba ka jing shongkurem kan long ka badon buram ha padeng baro ka jing thia ka bom da bit tingit na maria ki ba klem ba ki ba auria u ble bisha ki so tho ba kat kum ka jing bo be ju bo renti jong ble ka ba mot ba ki khon samla baro kha ki de ba so tho ba ka jing shongkurem ka de da kalenti ka bo ble bo bat kata ka long ha ka bakin pendon buram yo ble kin pedon buram yo ble da ka bakin lej hak mat jong ble ha ka baki breu ki jong ble ki ba u ble la pen khamti kin pen kentang kin duai kin pen scam na ka kien jong ble ba kata kan long ka ji shong kurim ka badan buram hak mat jong ble
Di kawai pat ka bagi kena samla ki haban sotho kalong ba kata ka jing im la ne ka marriage life hi ngila ban ong kam dei ka bakut no tang hang tu kasngi ji tho ka jing im hi ka bagi hab ban telun ka dei be shi jing im wei bala jet yo breu la ne ka breu ba pin shong korim ka ba mot ka dei shi jing im pin chong blei ka ong dei satang ka jing yap ka la ban pania khlat dan bala ban pania khlat den ta ka daw ba ka jing shong korim kam dei ban long ba man tang la yo ka jing tho ka ba pho ka ba pheng ka ba dap ka ba biang ka ba i hun ka ba idor kidar ka ba itanat me ki chipen krek ka ba biang na dong hadong andre hadin chi snem kan ya pat kan ya prano hadin asnem kan ya pat ya pra kata kalong ka ba bakla re ka jing shong korim mi ka dei ka ba ka to ka sgi ka ba phi phi tho bat ka ba phi poi chi ka ji tho ka dei ka ba sedang jo ka jing yang lenti jong ki armut kum shi korim pat ki habat song tho ba ka nong rim ka ba ki dei ban tei ka dei ban long bai kat kum ka ken jong blei ha ka bo shin rang dei ban song tho ya ka kamram jong u ka bo haban i ya la ka jong ka tengah kum ya la ka jong ka bet ong ka ken ka jong blei bo haban song tho ya ka jing tlot jong ka kum ka kan thei ka bom dei ka bi rang kat bor ba shin rang ba ka kan thei ru ka dan kam ban pen ko ngo ya la de halau jong tengah ka dan kam ban teng buram da ka jing i ya la jong tengah ba ha ba ki ya da kan ti ka bo bleu bo in poi chi ka ji song tho ji mot amar balei ba ki babon ki marriage ki pat ki pra ka poi chi ka jing ya khlat ka poi chi ka jing ya phet lok ha ka bo tengah u phet no u e ya ka lok u e ki khon ka lok teng teng ka phet no la lo jong tengah ki don chi bon ki daw ki ba pen pat ya ka long ye sem ka wei na ki daw ka la ban long ba kam don ka ji song tho ji mot ha ba ki don ka no ka jing e na mat om don ki ba laj na ka jing e baro ha ka jing im ki jing dei shi tengah shi korim in mat be ki jing e ka ban kong hi ka dei ka ba ki jing e ki wan teng teng ha ka yo ka kot de ha ba ka jing e ka wan ha ka yo ka kot ki ba bon ki jing dan kam ki dawa la de pin poi chi ka ji song tho ji mot ka ta ka la ban long ka ba ya lam chi ka ji pen ya khlat teng teng u shin rang u duna ka kamai u duna ka jing yo ba teng teng ka kan thei ka dan expectation ka ba shatrong sibon ki ka kmi lenti ba un le na ka banta jo ka sibon ka kmi lenti ban ya compare ya la de ba kita ki ba khambit khambiang bala rekim poi she kata kala ban long ba namar ka jing ba mi song tho jing mot kala ban poi she ka jing ya pat ya pra ba ka jing ya khlat no don pat ki ba na kalian jong shin rang don ya ka chikit kle ya la ka jong ka lok ya la ka jong ki khon ka bo im ka de taman pa so bha be la ka jong ka jing im le se ha ka di ka bam le se ka im pa ho pa hai la de bo bon pisa un im ha ka khalai un im ha ki ki kam ki bon penlut bat kaman ra ya ka jing suk jing ben ha ka yeng ka ba wan ra de tang ka huri hura de tang ka jing mai ka jing nya ka jing sho ka jing dat ka jing berngem bersit ka ba wan ra ka jing shapting ya ka lok ti shapting ki khon ka tar ka la ban de ka wei ni ki daw ki ba pen pat pen prai ki long yin long sem du shin rang hab ban song tho bo la shimti ka breu shimti ban pen khai ki khon ki khti de ban ai lat ya la de ha ki khti jo soitan ni i bo breu ba ngop ha ka di ka bam ka pien jong le ka ong utau ba kerni ha ka wan yu wan ra i ka jing ya ka jia utau breu uba im ha ka di ka bam bat uba di ya ka kiat wan ra i ka jing ya mai ong ka pien jong le bat ha ka probeb ka ba ar po lai nga kan mai ka pien jong le ka ong ba ubreu uba pelang ya ka jing kordit uba wan ra i ka jing e de utau breu uba di uba bam uba pelut sibon ka por ha ka kiat ni ha ba song tho ba ka ta ni ka wei ka daw ba ban rat ban khong hoi kari kom cheres kata ka pi ong spang ki shin rang ki badi ba ki babam ki alam sha ka jing pat jong ka jing shongkorem ti ka e ka bang yo i ha ka jing em samla ka jonga ki tu ki shi samla u shin rang udi da ki sikra udi kya bam kwai han rei ka tu ka kan thai kanam ong e ru yo tu shin rang nam tip ka daw le se de namar ba ka it pala yu la ni ka ting la da ka ong utu shin rang udi no ya ka ti le se ki ting ka tal ne ke ka nam tip han rei ke ka banga yo i ka long ba ki tu ki la di lupa ki senjam ki ba utu shin rang usyam but unum kala heru kamdan ka dak bo un kala ti la da kin poi ki jing ya tho utu shin rang un poi be se ka ta ka pa pi ong ka jing ya pat ka jing ya tho namar ba udi ti ke ap dan ban ong ki tu ki kan thai samla kum kalat ban snang ya ki la ne ban batai ki ke ka ba ki ban le la ki don samla ba kumuta na ka banta ki ba kom ki tu ki khana samla to man ta na do ka por ka ba ki alang
le I lupa bo de bodi ubabam la don hagelenti ke babakla ti ka ai ka bangadan ban ong ya kitu ki khana samla kalong bala de kila smotho bo de ushin krong ubaki kinjet kila I je u ki haban ya slok ki haban kren man pan I lenti ke badai ula ban e no ka kian ula ban phai nek lenti baman jungun pan bet ya la ka chong ka jing im khnang ba kani hi ka breu bat uniu breu bakan sa shimti kin yo ka long ye long sem ka besuk kin yo ka long ye long sem ka ba shong suk shong san ka bam don ka huri hura ka bam don ka ji kulmar ka bam don ka ji sho ya dat ti pan ban lada kanu ka kan the samla haba ka yo I ru ka sngam ti la long kumba kala jet hi ka ta klenti bat lada kan mat yo bakum tau breu anda kala ya shong ru ka bot ki haban siu ya ka dor ka barem Kadi jing bakla jong ka. kadi ka jing bakla jo ka haban siu ya ka dor ka barem te pan ban lada ka sngo tho bo neu breu ulong ba bangat bakla banga jet ka haban eno chi sindan man duai yo blei man yo yu tau ba ya ya klenti ka badai man yo yu breu ba ba te stang lada un kala ba mot shisha om tang bo kala tang akhmat jo ka hanan det pade un im kata ka jing im ka ba kum kata ka ba mot kanam la ban wan ra ya ka jing suk ti ban te ye ka long ye long sem bat man yo ka long ye long sem kum ba pikli anga man ne kam kut tang ha ka sngi ka ba ya tho re ka de ka sngi ka ba ya tho shong kurim ka de ka sngi ka ba ngin sedang ye ka journey ha ka ba kum no ka long ye ngin te bala ringila man pen shong nong rim ye ka long ye ngin ka ba ngi te ho Jesus Christ ngin bo yu blei ban long ka senta re ka jing im changi bat ba ngi jing im ka ba ngi im ka ta ka jing im ka ba sngo tho chi mot ka jing im ka ba ngi lat ne chi bon ki a ka de hang tang in sngo tho ba ngi yo ka long ye ka ba suk ka ba kamen ka ba ka probeb ka ong teng teng la pin bam tang ka ja sudaru habran ka jing suk hang ta pin shem ba ka long ka beneng long ye om ka ba dap ka ba biang om ka ba dap ki a ka ba ngi yo ka ba ngi kwa ne ka long ye ka ba don ka ji shong suk apa deng ulok ka lok ji buram deng ki khon ya ki mi ki pa bat kata ka de ka long ye ba te ha ka nong rem yu Jesus Oh, Christ te ka ai ka bapi ong ka long bangi ban te ka nong rem hau Jesus Christ. Re usai tan pare udan bet ka plan ka jing udan bet ka plan ka ban. Penjat kadon kani ko jing ong hakin parang. The enemy's agenda is to destroy. His strategy is division and his tactic is offense. Kata kamut ba ka plan ka jong soitan kata ban penjat. Ka strategy ka jong u ka dai ka division ni ka jing penya klan. But ka tactic kumnu open yo kita ka jing penya klan ka dai ka jing penmong. Ti kibriu hadin ba kila poi cha ka jing tha. Kila hap ya sa lang ti kandan me ka jing ya penmong kandan ba ka jing thot man ka sngi. Ti kumnu ngila ban lat ni kita ka jing penmong ka ik bo soitan kwa la ni ka ik bangi ben le la ngila cha penmong ha lok ki jong ni. ha ka ji de shi tanga la de shi lok ngim la la de ka ji pen mong i we don me ki por ki ba teng teng akum bakla ki kren ka la pen mong teng teng ulok pen mong ya ka lok ka pen mong ya ulok ti ha ba song thu kum ba pi ong ba ka but ka jong setan ka de ban wan ra ka ji bakla ha ka ten ba ka ji pen mong re ban wan ra pat ya ka ban resolve ya ka ne mo ka e ka bo setan but la ni utmu persya ya ki silok kade beda ka bangin sotho ba hapdeng ki jing ya bakla ba ki jing ya tam tin tam thle ki jing ya pen mong ki hap ban don ya ka ban sem ka balong la kloi ban pan map ban map i we ban weng no ya ka to ka tin ka ba akum kren bakla ba akum pen mong ti hang tau setan no mi jaka ban la ngi bat sa ngi nam la ban map ba itu ba kum kren ro inam pan map ti ka to ka tin ka la ban sa bat kan pen mong sa dan re ha bingi long ki bang long la kloi ban pan map bat kita ba sya kren ro ilong la kloi ban weng ban delete ban map no ti kata kan wan ra ka jing khia ka jing de silok ba ka jing mong ni nam la ban lai ken ka thle ka jing de silok Chere sa ga weng adan ka jing mod ki ba bon ki kin thai ki ba marwe ki ba text ki ba ong ba sung ba duai na ka jonga ulok jonga ula no tingas ngo sen ai bhanam ta ki to ki kin thai ki ong sung kenya na man ba ulok jonga ula ino nga ti ki ba bon ki kin thai ki ba ha ka jing long samla ka jong ki dan ni ha ka jing ba brai ka jing bakla ki ya poi shong kha bat puchen rang ba kim pat ya tha de ki she poi shong kha bat ki yo khon bat adi ka tu ni por puchen rang wi no eti ki man ta ki hap ban
Syong marway bat kita ke jingkeli ke ai kebangan le atau kan syam nem yo lok atau kan syam nem yo bru ba i jangan English kemat ti ke ai ke jing ai men sim jong phi na ka benta kitu ki ken thai ki pa marway Nakabentai kita ki kenthei ki ba syae ha ulok bat ki bala ban sa marway ka ai ka banga kwa ban ai ka khubor shapi ka long ba kim day ban khuslai ke jing sa marway jo phi bat ka wei ka ba pi hap ban le ka long ba la da ulok u bala phet no na phi bar bala e no ya phi ru ulok ba phi la dep ban ya tho ulok u ba phi la da pen kentang ye ke jing shong kurim jo phi de udang phet ti ka ni ka wei pi hap ban le ba phi nam la sho ya ka ban wat da wei pat la ne man nang ya tho sha wei pat na mar phi la dep ban ya tho phi la dep ban smai ba jung ble ba dung ne breu ti pi hap ban tu wai ya kman jung ble pi hap ban pa ne ka bor no trai kum no ba phi la ban shong marway ban ban sai ki kon gi ti ban long rang ba na ka ban ta ka yin ka sem bat ki kon gi ti ti nam ta ki tu pat ki ba ka jing mom so tho bat ka jing bakla jo phi ka jing im jo phi pi kum ya ha ba du breu bat teng teng phi la kum phi la yo khon bat ka jing im phi so tho bat ka ta ka jing shong korim jo phi kam poi she e pi poi she ka jing ya klat cái ba kwa man kan tu ya pi ka long one show blay pen thamai la ka jong ka jing im IT la de show jisu la ban thau thamai ka jing im jo pi ba le se la ban thau thamai ya ka marriage life jo pi da ka no ka len ti blay thau ka lat ka ban ta jo pi ka ba pin yo pa sa chi se ne ka jing im ka comment ka ba suk ka long yin ka ba comment ka ba suk ka ta ka de ka ai ka ba nga kwa ban ong sha pi ki ba ka ta ka jing ya len ti jo pi ka de ha ka len ti ka ba phim smong tho bat ka ba phim bat tiếp ye cái gì sha bat pi la le la ni la kum ha ma ka ba kum gani ka pop kum le la ban thau thamai pi wan chu jisu thau thamai cái jing im jo pi thau thamai cái yin ka sem jo pi cái ni ka long ka ai ka bang kwa ban ai men sem ye ki ba bon ki kan thai ki ba bon ki long ka mi ka ba ka lat ka ba pin light bat ba pin job ye cái ni cái jing e ha cái jing len ti ba mar wei jo pi de tang ka ba pin wan ban ai ti la de show ble la ban le ka kam ba bat ban thau thamai cái jing im cái yin ka sem jo pi haga kerteng jisu perlo ila poi se bakut jong kenika episode ke balai kuli shibun ba pila pe kenika episode ingat ba pila yo shibun ke ji kai ba ke jing mentoy ne kenika ji kan ke jongi kong chores kuli shibun ka por ke jong pi di perlo wanam klat ikban like subscribe kin se kedu pat ka next episode kuli shibun